Ha ka nohphai sngi jong ka 30 tarik Jymmang 2023, ka la don kawei ka ejahar kaba la soi da ka Kong S Kharmawphlang na Laitkor Mawri Lumheh bad buh ha Madanrting Police Station halor ka nongrim jingkynnoh ba ma ka, u kurim bad u para jong ka hi ki la shah shoh ha lai ngut ki para marjan kiba dei shipara trai ha ka miet ka 30 tarik Jymmang 2023, kumba ha ka por 10 duna ei. Kane ka longkmie ka la ong ba kitei ki shipara la lam khmat da u Ernest Kharpor ban wan shoh ïa u kurim jong ka, u Bah Pentecost Nongkhlaw, shuwa ban ktah kti ïa ka bad ïa u para jong ka, u Bah Evenstar Kharmawphlang, da ki tiar pynmynsaw. Kine kiba shah ktah kti ki la kynnoh ba ki la shah shoh khlem kano kano ka daw, wat la u Bah Pentecost u la kubur ba u la buaid bad timsih ïa ka kurim jong u, bad kynnoh ba ki shipara ki la byrngem ban pynïap ruh ïa ki. Ki la ïathuh ruh ba ki la pyntip sha ki bor shnong ha katei ka miet kiba la phah pat sha Civil Hospital ban shah sumar. Ha ka por ba sha shu wan beit kumto te i lok jong nga i shu buaid kumto mala. Te shu don hapoh phyllaw te nga pat nga mih shabar, te nga mih shabar nga ong, balei phi hala ka sih kumta te ta la sngap noh, la sngap noh te nga ruh la sngap noh, nga mut ban rung noh ha ïing. Te nga mut ban rung noh ha ïing, nga mih biang shabar sa shisien. Te mih nga shabar sa shisien, ha kata ka por nga shu ïa ryngkat beit ba shu wan beit, shu wanrah beit briew da u Narot ba jrong kane. Ruh kata ka stur ba heh. Shu wan bom beit kumta, da wan bom kumta te nga ruh ïa bom lang, nga don lang hata bad ita i lok, te mih sa ita para jong nga iwei ba don lang ha ïing. Ïa ita ruh shu bom lang, ta ka por nga hala briew, nga ong rap, rap, rap. Te briew kim lah ban ïohsngew re. Te ta kan la phone kan, nga phah phone kan rangbah shnong. Phone rangbah shnong ruh ki wan nongkitkam shnong, da la wan nongkitkam shnong pat kita la leit sha ïing. Briew ngam tip kyrteng ruh tang uwei te tip dei Ernest, ba kyrteng Ernest Kharpor. Shu mai to mala mala shi lok. Te ine pat i mih shabar te i hala. To te nga mih shabar nga ong sngap. Nga kuno ma i ruh nga sngap, ju ting shi lok te ki ïa sngap, nga sngap. Don ki khun ki la ïa ïam, ki la ïa hala to la mei, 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 da peit ta briew la shoh lang ïa nga ruh te ki la ïa hala la ïam te. Nga la wan la test ïa nga shapoh civil ïa te la ïoh dawai nga ruh. Bom ïa phi ino ïa bynta. Nga la pang la jngem te kane la bong baroh la jngem te kane kti ruh la jngem. Shu wan bylla poi ha ïing. Te nga dom ba ine lok jong. Tim ba ine. Te nga tla sih ba dom te. Dom ki tla te, kum tla. Dem tla ino ino tla te lok jong. Te briew shu wan, shu wan dom na shu wan ka dei, wan ka dei wan bom beit. Ban dam don eh re. Kum bunian. Kum bunian khlieh ruh la. Ki ba ïong beit mynta. Nga jingam te ne. Mong khlieh ruh mong. Nga wan kumto 8 baje, 8 shiteng ha ïing jong i. Men mo. Te ine i shongkai, te ki ïa khñium te nga pat ngam pynsngew. Te hynrei ine i mih sha lait, i tla sih kumto, i kren sih. Te ine i mih i ong sngap noh. Te ine hynmen jong nga i la rung biang ha ïing. Te ine i kren sih beit, i leit ka ine. Mar kumta te sien ata shiliang. Shu wan shu kiew beit, shu tied beit ïa ine kynum beit da katu ka tiar. Te nga kren ong, balei phi leh kumne. Hynrei sa ïa nga ban ki shim ki jakiah ban ine ryndang haduh da jingem. Hynrei uta u don kti dei jong ka dkhot ki siew. Hynrei ryngkat bad ki para. Ki ïa ktah kti beit te. Wa ngi ong ïa kren, ïa kren shuwa. Hynrei kim ap ïa kren, kim ap ïa u. Shu shoh beit ha briew briew beit. Khnang ban shai bad ban ym don liang ïano ïano, u Shillong Mail kyrwoh ka RTR u la leit ban ïakren ruh bad u Bah Ernest, uba la kubur ba ki la leit shoh ïa u Bah Pentecost namar ba u la kren ba heh pynban haba ki la ong ban ym hala bad kren sih ha katei ka miet bad kyntait pat ba ki la pyndonkam da ki tiar pynmynsaw. Kong ngi la thiah. Ngi la ïa thiah. Ngi la ïa thiah la wan trei ngi la ïa thiah. Te ngi sngew ba sawa ka kiad tan. Ka sawa ka kiad jemsih. Jemsih te ngi ïa mih, da mih shabar, tala sih, te ngi don ruh para kynthei ai. Te ngi kren da ba jijai hin kong. Sngewbha sngewbha wan nam jemsih ra. Ngi sa shi family ngim lah ban sngap. Te nangta u kren heh. Tula beit. Te nangta pat kum ngi pat ruh ha ka jingtlot briew ngi la kham la kti sta. Nangta hi kawei la ïa don lut hi para kynthei jong nga, mei family la don lut baroh. Te ong ka kam arngut ngim lah ban tyrpher mo, kam shongkha. Hynrei phi ktah pat kiba ïa sah marjan ïa imlang sahlang kam ïahap ong. Ka jingïadom phi shi kurim ngim lah ban patai, ngim lah ban tuklar, hynrei tang ba phi la pynsngew, phi la tla te ngi shong shi para ngim lah shuh ban sngap. Tang kata hi kawei.